Ublay parlog bat ngapria subha beng phisa sin pat sha kan YouTube channel ka jipat mai te parlog be jonga kan khleman sha bangin pet yaktin ka jong blay sha bangin puli yaktin ka jong blay to in pan bor no u kham bo ni rap yangi bang su tho ba chempang yaktin ka jong u to in penem clear ka jing duai au blay khpa ji bam deng usim kis em try alpha but omega bas dang bar bakut ngai khublay try kan rat eki jigar khu ba me thisle lor je em jingi man la ka Singapore but ngai khublay try swe jgai ka jing da ji suma su kher ka jong me yangi ka jing palai ka jong me yangi la jing ma jing sao ji pang ji stong ka je em ka jangi man ngai khublay try swe jgai ka jing pada pan biang ka jong me yangi ka bam ka di ka kasem try kan rat kan ikleman ni wan ha kita jom me try sebe junga ban pan bor na me try sebe junga ban pan ya ka jing sto ji sempang khna bangin bla ban sto ya ktin ka jom me ka ka ba ka ktin ka jom me ka ong ka kwa ban kren yangi ji sub e junga ni te bangi ngi long ki bre ki pop ki batalat ka baduna andre barbon sin ru ya bat ka pop try sebe junga te yarap ngi ni klemban bah bagi puli ktin ka jom me yarap try sebe jungi bangin la kuno ban ya kat kum common ka jong me ngi tip try sebe junga kalong ka ba yangi re ngi tip try mala re ngi tip try sebe junga la da me don lambat ngi umdan ke ka bam la long bisub e junga ngapan map me ki baro ki bangla le ka je im ko jong hi try sebe junga me ki baro ngi pan ngo ngi dem hatong jisu amen te parlo ha ka dinga klema nga kwa ba de sam lang bat phi katto kani ki dikhot bible ki bang ila ban puli shaban sedang ya ka singi ka jongi ka barin kong ya ka dikhot bible ka bang ne pen menta ka rena ki sam kalnong ka basan ka dikhot ka balai a try men step men yo sngo ya ka ktien jonga men step ngan pen bet ya la ka jing duai hami bat ngan up khmi hin pure sakawai pat na ki sam kalnong ka basis pa sa phulai ka dikhot ka bapra to pen sngo yanga ya ka jingle isn a jong me men step na ba hami nga shania pentip yanga ya kalunti ka ba ngania na ba nga kentiu ya la ka men sim shami perlok be jonga habangi pet ya ktien ka jong blay kalong shisha ka ka ba ai men sim ngi hadu kata habangi em ha kan de ka perthai ka bapom bat perlok tang ina yai pet shu ka ba ka ktien jong blay ka kwa ban kran yangi hin phai sha ka jirwai skausen kal long ka ba lai ka khat ba arfu bat arfu lai kalong na kijing isin utrai ba omsham la bam do yangi na ba kijing isin jong u kim do kilong ki batmai man ka step ka ba kraw ka jing yai ne jong me polo be ejnga kani ka khat ka yarap yangi bangin sedang ya ka sngi ka jongi namar ba kapan kan mau yangi ya ka jing bayai ne ka jong blay yangi ar koren ka long ka basan ka khat ka ba nyau namar ngiya da ka jinget om da ka jing yo parlong be ejga ki khmal brio ka jongi ngi ba om dan jingker men shu rei da kum bai pat ublay yo badu ong yangi bangin ya da ka jinget om da ka jing yo sam kalno balai bu saw khat ka basaw ngala wat yo utrai bat ula phai ktien yanga bat ula pelat yanga na ki jing shap tieng jonga baro phikwa ba on jubab ya ki jingkali ka jong phi ba phikwa ba phinlai na ka jing tieng wat yo blay ma bo ulong u babaha barun jubab ye phi ke ek ba phide ban le ka de tang ban shuwat ye u ngine phai shaw Matthias klong ban red khat balai phulai henry phin ya wat shwa ya ka hima uble bat ya ka hok jong u te ya ki ne ki baro on sa ai lang tam happy parlok be e jonga shisha ktin ko jong blay kalong ka ba ai men sebingi shisha hadu kata kani ka khot kala ong bangi de ben wat shwa ya ka hima ublay but on sa ai lang tam yangi ki baro ki bangi ngi dan kam tingine phai biang sha ka bible sha ki philippine kalong ka ba sa khot ba khalai ngala ban le ya ki baro ha uta uba pan side board yanga shisha parlok be jonga da ka bor ko jong blay ngila ban le lu ki baro te palong ne phai beng sha u jermaya kalong ka ba arpu khanda khat ba khat we na ba nga tip ya ki jingmut ki bang apar khat cha phang jong phi ong utrai ki jingmut ka jing suk ken te om ki jong ka jing snail ban ai ka jing kermen ya phi ha ka por ba kot jong phi parlok be e junga katu kani ni khat ki bang la pen na ka bible man sedang ya ka sngi ka jongi ngate parlok be jonga ba buana preng jongi ni ju ya perkhat man ka step ba ka ka ba ngila ban le te ka ban kong ka de ngila ban dwai blai ba in puli ka ktien ka jong u
ngite baladang isdang ikasngi gajongi bad ublay bad bagi pai shu indio shisha yang ka jingjob ba ngite ba kijisni jo ka perthai kiramla ban kata yangi bad kabakong san kadai ba ngide ban bu yakini ki baro ha kamen sim ka dono gajongi ha gajing ya nanti ka jing mamala kasngi ngin kan mau yaki nambar ba ktin ka jong blay ka pensyai bor yangi bangila manle baro ujisu undan kalam bat phi ban ngin sai kundo biang pat ha ka wai ka video